Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri News Tab. Ki pulit jong ka Bengaluru ki la ïoh ban kem noh ïa lai ngut kiba don kti ban lute ïa ka kali kaba leit ban pyndap pisa ha ki kor ATM, ha kaba la shah tuh ruh haduh 5.76 klur tyngka. Da kaba ki la ong ruh ba ka lah ban dei ruh ba ki kam, ba ki treikam kum kita ki nongtrei sorkar, bad kane ki la ïoh kem noh ruh ki pulit ka long hapoh 60 kynta naduh ba la jia kane ka jingjia. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 19 tarik jong une u bnai, bad kane ka kali ka dei kaba jong ka CMS, bad ruh la kit noh ïa ka pisa kaba kumba 7.11 klur, ha kaba ki pulit ki la suba ruh ba don ka jingïatreilang da ki briew kiba trei bad kane hi ka company. Ha katei ka sngi ha ka por kumba 12:48, kane ka kali ka jong ka CMS ka la pynsangeh hajan ka Ashoka Pillar, Jayanagar Dairy Circle, da kine ki briew kiba kam ba ki dei kiba trei jong ka RBI, kiba la pynap ruh da ka suloi ïa kine kiba ñiah ïa kane ka kali, ha kaba ki la tuh ruh ïa ka synduk pisa ha ka por kumba 1 baje 16 por sngi. Ha ka jingtohkit ki pulit ki la shem ruh ba uwei u briew uba trei ïa ka CMS company uba peit ïa ka lynti ba ïaid ka kali, la ïathuh ruh ba ïa kine kiei kiei baroh bad kiba la bud ruh ha kane ka kali, kiba la pynsangeh bad kiba la lute halor kane ka jingjia. Kine kiba don kti la pynkhreh ruh ba kin sa suh buit noh, bad ruh ki la pynkhreh kumba lai bnai, da kaba pyrkhat ruh da kumno ka lynti ha kaba ka jaka ba kin ïoh lyngba ka jaka bym don CCTV. Bad ruh ki la pyndonkam ïa kiba bun tylli ki kali kiba ki la kylliang nambar da kawei pa kawei ka nambar, bad ruh da kiwei ki nambar plate, bad ruh ba ki khlem pyndonkam satia ïa ki mobile phone jong ki. Ki pulit ki la suba ruh ba la don kumba hynriew haduh phra ngut kiba don kti ban leh ïa kane ka kam, bad ruh baroh kiba la ïoh kem ki dei kiba na Bangalore. Ki pulit ki la shem ruh ïa ki synduk pisa kiba shah tuh tang ba ym pat tip satia, bad ruh ym pat ïoh kata ka jingphla bniah halor kane ka jingtohkit, namar ba ka jingtohkit ka dang la ïaid shakhmat.